sama si kita ki keren tangi kata ke environment rengingi mo ngi jong bali ban kam wan ra kita ki hotel ki behe sakni ka jalang ji hatu ka jat riulum kasi ji kasnu tho ayu ya kata ka spa ban wan ra kita ka spa ke kita ka spa ngatrai ka culture ji khasi riulum khasi kam pat priang ya kita ki jingwan ra kita ki spa ban ai kam ai jammi ki samla khasi ji khamtam ki samla kan thei begini le trikam ban pen khamet yagi beri wana bar naga jing khemet kala ban poi siki kam ke basniu mat suki le se ka ri ki kan sakala long mo ken sawanra lani pensionor ya kata sex industry ka ban long ko ki wei pat ki ri haga perthei ka ban wan pa ka jing tim yingi kom ga jai menrio la de pipe hi kini ki project ki baga sarkar ka wanra kumbalong hi ka meghalaya kamdon kami kini ki project ki be ka meghalaya kala de lupa kari ka boblei lo kerkhu ngidon kam tamban sumar khut ya kari ngidon kam tamban pen bhai ki linti ki singkien but ki toris ki bon seniru ai kin mat ya ka e ka bangi don ban trwai ki mo kin wan ban shong ha ki yin ki sem ki jim dei kin wan ra ai ki yin ki sem ju ki ban bakin shong ni ba ki toris kin ko ai ka tai kin ko ban shong ha ki yin ki jungi la kilong ki yin trap la kilong ki yin skum dei kin wan ban pet itna ya ka mariang ka bobli lo de ban kurkhulu pa tendai ka jing wan ra ka jungi ki project ki ba he ka dei bakin thawlenti ban ai kam ai jam ya ki bri ki jungi ki banabar la dei phi phai mata manu ba pentrei ya ka assembly building manu ba pentrei ka secretariat manu ba pentrei ka porno sangma stadium manu ba pentrei kini ki project ba hebe kini ki bri bana ba ta hangnu nong ban kintiu ki bri ko jing bat kata ka jingwan ra pat kita ki spa mo bakin incorporate kita kita ki tourism project kani gamde ke jing punjan pila ban sunu ya ka kom perkhat jing nong yalam ko jing pila ra ki nong yalam jing ki dong ka jing perkhat ban tei ka jai bri jing ki kon sama jing ngathai kanum runga ka jing mo chukhat ki ban wan ra ka casino kanum runga ke jimut chukhat ki ban wan ra ka spa bali ki wan ra ka casino bali ki wan ki rai ban wan ra o ki sange no namar ba la de ki temut ada ngi ki mangi la de ki pai ba la nam persya te kani ki jimut chukhat ka bam bet jong ki nong sin charge ki bam salya bakin jot ki khun ki ti ki jingi ki bam salya bakin jot ki pai ba ha tang ba ki yo ban men toy kani kam ne ki jimun toy ka chai brio high end tourist company men toy ka chai ban rio mo ka don ka jingma ka ba khrap bat kan yalam hi bahagoi ka por ka shlong ga jingi lani ka jila me khari abro ko kala ban kala long ka sex city lani ka sex state hagaba kin promote ya ka sex tourism lani industry ya ka jila ga jing ka bangi ngin numla asyu ban priang ngila ya ga jing jok jokari ngili ya ga jing ngam jokari ngili ya ga jing her jong mariang ka kata ka rukom perkhat ke sarkar ban kring ya kita ki tourist mo esi kam dei ka rukom perkhat ka ban pen mentoy yangi kum ka jai bre ka bangi haban perkhat jingai shanu kan yalam yangi kum ka jai kham tam kum kata ka jai bre te play mo don ako don brom kan poi ka por le se ka ba tan ra ka jing ja brom ka ba khrap baling yang kum tan man ngim tip sha ye ka sarkar kamnot ban mi shakmat ban ye kren bat ka bangi la ban iling ba kilap thai kobor kimlong ke itrat yangi kum ka jai bre bangi chupriang ba bangi chuhun ti kalong ru ka jingi kai ka jai bre bangi don kam ye kata ka kamai ka kaji ka babyang barok ngi kwa hi ban yo ka kamai ka kaji barok hi ngi tris tom ban yo ka pisa bangi ni bit ngi biang tenrei ngi hap ban kemaru kum ka jai rio maka batit rio te play bagi don ki jai kam ki don ki jai jing perkhat jing ki bo blei snobha dala ro blei snobha ka don ka jing ma kan ap ka jing tim ye ka jai rio ka jing tenga kentu ya ka jai rio jing bangin ngin kiar na ki ba kum kita ki kum perkhat yo spa mo dagalinti ka bamdei yo spa naki kam ki ba sniu ki bangin trai namar kani kan wan ka jing tim ye ka jai rio phi hagbi bat kathi ka orchid mo resort bangiong kathi ka adi lupa ka jaka jongka tourism department tela ka sarkar ka lek bat invest kathi ka jaka ka bladon lupa ngi ngindang hapwa jing tip hakanu korkom mo komo i phi ka sarkar taman ginu kam tre tendrei kalong ka balingo ba wat shru kita ki lum mo ki tolonong ki bitrat ki bangi de ban i hang tu klem pentot kata ki ka ba kham so kya shu ingi ka bangi ngi so don kam ban ai ka jingkar shan ka batinge bani don rangkat begini ki kon sama ban pinting na ba ka sarkar kari ban sangi shisndon bat ru bagade ban khot ya gini ki kon samla dolar ki kimpo aban khot yingi ngin shania agini ki kon sama bani karen bat kiru kila smutu hi nagam ta kata environment amar ba ka sarkar hi kam ko bani gdo ba kinong yalam juga voice of the people party